Ka jingïatylli ka long ka bor kaba khraw ban ïakhun khamtam lei lei ha kaba ïadei bad ka hok longtrai. Mynne ka sngi ha ka 17 tarik u Naitung 2024, ka Dorbar Shnong jong ka Mawshun ka la lum paidbah ban pynlong ïa ka jingïapyrkhat lang halor ka jingwan leh donbor jong ka sorkar ban pyntrei ïa ka surok bypass na Shillong sha Dawki. Hynrei khakhi ka la don ka huri hura ha ki bynta jong ka shnong Mawshun, kaba ka la thmu ban pynïaid jubor ïa ka surok sha ki jaka rep bad hynñiew tylli ki tyllong umbam umdih. Lada ka sorkar ka la shu wan leh donbor kumne, katkum ka jingïakren ha katei ka jingïalang ki nongshong shnong kiba salia na ka bynta ka hok ka nongkynti la jong ki hap ban mih shakhmat. Ha katei ka jingïalang na ka liang ki nongïalam dorbar shnong ki la ïathuh shuh shuh ruh ba ki don ki briew kiba la shu wan kam trai ïa ki jaka jong ki nongrep ha khmat jong ki nongtrei company bad ki heh sorkar, wat hapdeng ba ki trai jong katei ka jaka ki don lang. Bad ki nongpynïaid shnong ki la kubur ruh ba kine ki briew kiba wan kam trai ki dei ruh ki briew kiba don ka jingïadei bad ki high level. Ha katei ka sngi u Bah Ardent lem bad ki dkhot ka party halor ka jingïakren kaba la pyrkhat sani bha na ka jingïathuh kitei ki rangbah nongïalam shnong. Kumta da lade hi u hiar ban peit ngor sha kitei ki bynta jong katei ka surok. Kumta u la ong ruh ba um shym la wan da ka jingsngew party. Kumta u la shu wan ban kyntu ïa ki nongshong shnong kiba hapoh ka shnong Mawshun ba kin long kiba peit siar bha bad ruh ba kin long kiba stad bad ym dei ruh ban pynmih ïa ka jingïakynad bad kiwei kiwei de kiba ïaid lait na ka dorbar shnong. Bad u la ong shuh shuh ruh kane ka long kaba i pangnud shisha ban ïohi ïa ki tyllong umbam umdih ba kin duh noh ha kitei ki jaka. Na ka liang ka jong u, u la kular ruh ba un rah ïa kane ka mat ban ïakren bad ka sorkar. Bad na ka liang uwei pat de u nongshong shnong uba la kynthoh ba wat hapdeng kane ka kynrum kynram u local MLA jong kane ka thaiñ um shym la wan, pynban u Bah Ardent u don lem bynta ha kane hi ka khep. Kiba don sha kane ka jaka kiba sah ïa katai ka wah wut. Bad kane ka wah wut ka long ka tyllong um jong kiba bun ki shnong kiba don shathie sharum, kum ka Phongshutia, ka Lapalang, ka Nongthymmai, ka Pardiwah bad kiwei kiwei ki shnong, nalor ki nongrep kiba ju tan um na kane ka wah sha ki jaka rep ki jong ki. Dei kata ka jingai ka jong ngi kiba ngi kum ka dorbar ngi ïeng pyrshah beit haduh mynta. Hynrei kaei kaba pynlong ngi ïa don lang na ka liang ka raid bad na ka liang jong ka shnong ngi la pynshisha. Ngi ong ba kane ka jaka jong ngi ne kaba i la rep. Ka rep ka jong i ka don kaba i rep Sohlah, ka Nuphan, i rep Jyllang bad ka Shriew. Phi la sngewthuh hi namar ba ka jong ka long mawsiang, kam da dei eh kaba bha eh ban ka rep, ban rep ki sa. Te namar kata i pynlong ïa kane ka jaka rep ban rep mynta u snem, eh, shrah la shen snem bad la ar snem kin rep kylla biang hajuh sha hajuh. Namar ba ka khyndew ka shah kumta. Te namar kata i dang long trai ma i, i dang pynkhuid ma i, i dang dei ma i kum i nongrep. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba na ka liang jong ka DC, na ka liang jong ka company, ka khlem sngap bad shahshkor ïa ka jingong jong i shimet bad ïa ka jingong jong ngi kum ki nongïalam jong ka shnong bad kumjuh ruh na ka liang jong ka raid. La leh katba ki sngewbit, phi tip mano ba leh ïa kata. Nalor nangta shuh shuh na ka liang jong i kong, na ka liang jong i kong i la phah ïa ka complaint sha DC, sha office jong ka DC ba kam dei ka ban pyllait ïa ka compensation namar ba ka dei ka jaka jong i kaba la shu wan kam ei dano re dano. Te hynrei kaba sngewsih ba na ka liang jong ka DC ruh, na ka liang ka tnat revenue nangto ruh kam sngap shuh ïa kata ka jingkyrpad jong i kong. Balei? Phi tip balei? Te namar kata nga nga shu kren na ka bynta jong i, tharai la dei dang. Ngin shah ba kata ka company kan wan ban pynjot, ban pynpra ïa kita ki tyllong um. Mynne ngi la wan ïaid sha kato ka jaka, ngi sngewpang met haba ngi peit. Ki don ki jaka kiba ki la shu pynjot dusmon lehse ïa ka jaka kaba ym donkam. Wat ïa kane ka bynta na ka liang ka jingkup ka party ngin sa ïakren, ngin sa ai ka jingthoh sha ka sorkar, ngin sa ai jingthoh sha ka Deputy Commissioner ba kane ka jingleh jong kane ka company ka long ka jingleh bymdei bad kin hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh ba la kumno kumno ki dei ban siew kaba nuksan ïa kato ka jaka kaba ki kan pynjot. Namar ngim lah ban shu shah ba kin shu wan kumto khlem ka jingtip jong ki trai jaka. Te namar kata, kaei kaba ngi kwah ban pynpaw ha kane ka por ka long ba ka jingïatylli kynmaw bunsien ka long ka bor. Ngin hap ban ïeng tylli, wat nym thait ban ïaleh. Kine ki rangbah ki ong ïa nga, mynta te imat kin ñiom na ka bor. Ngin ïeng ryntih da u paidbah. Wat ym ai lad kumba phi la mih mynta ka dei ha ka 12 tarik. Long ki paidbah kiba peit ngor. Lada don kano kano ka jingpyrshang ban leh jubor, Namar na ka liang ka jong ngi kumba long mynta, ngin ïa don bynta naduh mynta ban ïakren bad ka sorkar. Bad ha kane ka por kaba mynta jar khat u don uwei u nongthoh khubor na poh Delhi uba kwah ban ïakynduh ïa nga ban ïoh ban kylli jingkylli. Nga la wan ïalam lang ïa u bad lehse lyngba ka jingthoh ka jong u ruh kane kan sa poi shaduh ka kyndon shkor jong ka sorkar India ha kaba ïadei bad kane ka surok. Namar kane ruh ka dei ka skim jong ka sorkar kmie. Te ka jingïaleh ka jong ngi nangne ka nang ïaid, ngi ngin ïa don ryngkat bad phi, ngin don ha syndah bad phi kum ka shnong bad ngin ïa pynsngewthuh lang ïa ka sorkar ba kaei kaba ka sorkar ka leh ha kaba ïadei bad kane ka bynta, lehse ka don ka jingbakla kaba khraw. Ki la shu shaniah lehse hangno hangno lane don mano mano kiba ïalam bakla. Kam long kaba dei namar kata ka daw ïa no ïa no ban leh ïa kano kano ka kam tang ban myntoi. Uba dei Deputy Chief Minister, uba dei khmih ruh ïa kane ka surok, balei te um wan ban pynbeit ïa kine ki jingeh kiba ngi kum ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawshun ngi ïakynduh? Balei te um wan? Hynrei ka jingsngewkmen jong ngi na ka liang ki nongrep bad kumjuh na ka liang jong ka shnong, ba i Bah Ardent kum u nongïalam jong ka Voice of the People Party, i wan ban ai mynsiem bad i wan ban pynsngew ïa ngi ki nongrep bad kumjuh ïa ka bor shnong hi baroh kawei. Te khublei, khublei shibun sa ïa ka jingwan jong phi. Khublei u don ryngkat bad phi, don bok pynshai pynpaiñ. Im sa!